khlad hynñiew ngut ki nongpang hadien ba la sumar da u cardiologist thok ha Hospital Missionary ha Madhya Pradesh, pynlong ka jingtohkit da ka NHRC. Hynñiew ngut ki briew ki la duh noh ïa la ka jong ka jingim hadien ba ki la shah sumar ha u doktor dohnud thok ha kawei ka Hospital Missionary kaba don ha Damoh District jong ka jylla Madhya Pradesh. Hadien katei ka jingjia kaba la paw pyrthei, ka NHRC ka la rai ban thung ïa ka jingtohkit halor katei ka kam, la ïathuh ki heh sorkar ha ka sngi U Blei. Katkum ka PTI, ka jingujor ba la mudui da u trai shnong sha ka NHRC ka la pynthikna ba utei u cardiologist thok uba la trei ha katei ka hospital, uba la tip kum u doktor N John Chkam, la kynnoh ba u dei u briew uba la nang la stad bad uba la shah pyntbit bha na bar ri. Hynrei kaba phylla ka long ba u nongmudui u la pynpaw ba ka kyrteng ba shisha jong utei u doktor dohnud thok u dei u Narendra Vikramaditya Yadav, uba la pyndonkam bakla ïa ka kyrteng jong uwei u doktor dohnud ba pawnam jong ka UK, u Professor John Chkam, kaba la wanrah ïa ka jingïap jong ki hynñiew ngut ki briew hadien ka jingsumar kaba bakla. Hynrei ym shym la lah satia ban ïakren bad ki heh jong ka Mission Hospital halor kane ka mat. Ka jingujor ka la kynnoh ba kawei ka Hospital Missionary kaba don ha Damoh, kaba hap hapoh ka empanel jong ka Pradhan Mantri Ayushman Yojana, ka la pyndonkam bakla ïa ka pisa jong ka sorkar. Ka National Human Rights Commission ka la bthah ban pynlong ïa ka jingtohkit halor kane ka kam, ong ki heh sorkar. Haba pynpaw ïa kane ka jingjia ha ka jingtohkit ha ka sngi Palei, u Kanungo u la pynpaw ba ka jingïap kaba khatduh jong ki hynñiew ngut ki briew ka la mih na kawei ka Hospital Missionary ha Damoh, ha kaba uwei u doktor thok u dang trei na ka bynta ban sumar ïa ka jingpang dohnud. Ka kynhun tohkit jong ka National Human Rights Commission kaba la thaw katkum ka hukum ban tohkit ïa kane ka kam leit ktem ha Damoh naduh ki sngi kiba la dep. Lada don kino kino ki nongshah lehbeiñ ne kino kino kiwei pat ki briew kiba kwah ban ai jingtip kiba ïadei bad kane ka kam, ki lah ban ïakynduh ïa ka kynhun tohkit ha Damoh, ong u Kanungo. Ka jingtohkit kan ktah ïa baroh ki kynhun bad ki briew kiba la jer kyrteng ha ka jingujor, kynthup ïa ki heh sorkar, u la bynrap. Ka ejahar tynrai kaba la mudui da u Deepak Tiwari na Jabalpur Naka, ka kdew ba ha kine ki bnai kiba la dep mynta u snem, katto katne ngut ki nongpang ki la khlad na ka daw ka jingleh bym suidñiew jong u doktor bym don ha ka bor ha ka tnat cardiology jong katei ka hospital. Ka jingujor ka ong ba u doktor N John Chkam u la sumar ïa ki briew ha ka tnat sumar dohnud jong ka hospital ha kine ki bnai ba la dep. La ïathuh ba la pyndonkam ïa katei ka jingithuh thok haba sumar ïa ki nongpang dohnud kaba la pynlong ïa u ban ïap. U Tiwari u la kdew ruh ba u nongshah kynnoh u don ha ka histori jong ki jingkynad bad u ju kylla jaka man ka por ban lait na ki jingshah bishar bniah. Hadien ki khubor ba la don ki jingpynkheiñ aiñ kiba jur, u Tiwari u la aiti ïa ki jingujor kaba pura sha ka NHRC kaba la pynlong ïa ka commission ban sdang ïa ki jingtohkit kaba pura. U District Collector ka Damoh, u Sudhir Kochhar, u la pynthikna ba u la pdiang ïa kane ka jingujor bad pyntip ruh ba mynta ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat, yn shim khia katkum ka jingmih na ka jingtohkit, u la pynthikna.